khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Haba jong ngi nga la ïoh ba na phi ba i sa shisien pat. Ym ban dawai ba la pynjem, dei tang ma phi ban ai jingkmen. Katno mynsiem jong nga ka kmen, lada ïa nga phi ai jingtngen. Haba ïa phi nga la kynduh biang, hadien ba pyrthei ka la shah khang. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi U Nongsaiñ Hima. Mynta nga don hangne bad kine ki samla, ki burom jong ngi kiba nang khie samla, na ka bynta ban ai ki film Khasi. Te sngewtynnat ba kine ki dei ki nongkyrshan jong ka film Jingim. Ngi don mynta hangne ha studio jong U Nongsaiñ Hima. Ngi kwah ban pyntip ïa phi ba ngin pyllait noh ïa ka, ngin pyni biang ïa ka film Jingim sa shisien pat ha Bijou Cinema. Hadien khyndai bnai ïa ba ngi la pyni ïa ka film Jingim ha u December 2021. Te ki dang bun bha ki briew ki pat ïohi, khamtam na ka por ba dang trei ka Covid, ki bun ki dang salia ban rung ha Bijou. Bad mynta ka dei ka chance ne ka lad ba kabu bha ïa phi ba ngin ïa rung biang sa shisien ha Bijou Cinema ban peit ïa ka film Jingim sa tang shi taïew ngin pyni, naduh ka 23 tarik mynta ka taïew haduh ka 29 tarik ka shem taïew jong u bnai September 2022. Bad kan long ba tang shi taïew ba Bijou un ai ban pyni ka film Jingim. Bad kane ka dei ka sien kaba khadduh trai ban pyni ka film Jingim ha Bijou Cinema namar ba hadien kane ngin ym ïoh shuh ban pyni namar ba hap convert noh sha ka digital. Kaba ngi ki film ngi hap convert noh baroh sha ka digital. Bad baroh ki film Khasi na shakhmat ki hap ai noh da ka online. Te mynta ngin pyni bad projector bad ka dei ka sien kaba khadduh ngin pyni ka film Jingim ha Bijou Cinema. Te ngi don hangne bad ngi sngewkmen ruh ban pyntip sha phi ba ïa ka film Jingim kaba la pynmih da ka Chwas Imlieh Production yn sa pynmih biang, yn sa pyni biang ha Bijou Cinema. Te kata ka dei naduh 23 tarik haduh 29 tarik mynta u bnai u September 2022. Te ïa ka por ban pyni ka dei 11 shiteng mynstep bad 2 baje janmiet, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Te ngi don ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ba sngewbha ba phin ai ka jingkyrshan ba phin leit peit ïa kane ka film Jingim ha Bijou Cinema. Na ka liang jong nga, nga kyrpad ïa phi baroh iwei pa iwei ba ha ka jingkyrpad lem ka jong nga mo, na ka liang jong ngi, ba phi la ïa kyrshan ïa ngi kein na ka por sha ka por. Te nga kwah kein ba phin wan kyrshan biang sa shisien ha kane ka kynti kaba mynta ïa kane ka film Jingim kaba la pyllait bad kaba la direct bad ba la produce da ka Chwas Imlieh Film Production. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba ka long ka kynti sha kaba sngewkmen ïa nga ïa phi ba sa shisien ka wan biang kane ka film Jingim. Ba sa ka, kane ka film Jingim i ïoh shibun sha ka jingmyntoi ka jingsneng bad kawei ruh ka long ngi sngewkmen namar balei ki don ki actor actress kiba la paw. Kita ki long ki actor ba la paw dei u Phira Dohtdong, u Joseph Pyngrope bad Armand Ditshiar. Bad i actress bad i long i Wanri Pyngrope, te bad i Naki Wanda, Yuara Biang. Te bad ha kane ka film ruh mo, i don iwei i longkmie ba la ju paw ha, hynrei mynta wat i la khlad noh, hynrei ka im ka kyrteng sa ka nam itai dei Destina Mori. Te nga kyrpad kein ïa phi baroh ba phim dei ban pep, ngim dei ban sahnud mo, hynrei ka film Jingim kan ai jingim shisha ïa ngi, kan ïoh shisha ban ai jingsneng ïa ngi. Namar kane ka film ruh ka don jingrwai ba sngewtynnat bha, mynsiem ka kmen bad nga la ïoh ma. Jingim ha pyrthei ym don jingkhuslai, haba ka spah ngi ïoh kyrhai. Wat ym lehraiñ, wat ym phet sha. Te mynta ngi phai sa i ni ba shong sngewtynnat bad phi, te phi lah ban ïathuh lem bad ngi kaei phi kwah ban ong halor kane ka film Jingim. Na ka liang jong nga, nga sngewkmen, nga ainguh ïa i Bah Chwas Imlieh ba la pyni biang ïa kane ka film Jingim. Te na ka liang jong nga, ngam pyni ïa kane ka film Jingim namar ba ha por ba pyni ïa kane ka film Jingim ngam don sha Meghalaya, nga don shabar Meghalaya. Te nga sngewkmen palat ba nga la ïoh peit ïa kane ka film Jingim na bynta jong nga. Te nga kyrpad ruh ïa phi ki para Khasi kito ki bym pat peit ïa kane ka film Jingim, te sngewbha ban wan peit, wan sakhi hi da ma phi hi ïa kane ka film Jingim. baroh. Te ngi wan ban ong, ngi wan ban pyntip sha phi ba yn pyni biang ïa ka film Jingim hapoh Bijou Cinema. Kyrpad ïa phi sha baroh ba phin ïa wan ban peit biang, kiba la wan pat wan ruh kin wan peit biang sa shisien. Ka liang jong phi pat phi la ïohi ne em? Hooid, nga la ïohi, ka long ka film ba itynnad bad kaba don jingmut ki kyntien. Ki la bun em ba ïam ha kato ka por ba ki peit ïa ka film Jingim? Ki don hi ba ïam. Ki don bun ba ïam mo. Te ngi na phi, ngi Kong Risha, phi la dep ïohi ne em ïa ka film Jingim? Hooid, nga la dep ïohi bad ka dei ka film kaba kit jingmut bad kaba ai jingsneng mo. Te nga kyrpad biang sa shisien na ka liang jong nga ba phi ki paidbah baroh ki bym pat ïohi ruh sngewbha ban leit noh ban sakhi da la ka jong ki khmat. Bad kiba la leit ruh phin leit peit biang namar ka dei ka film kaba itynnad bad kaba shongkhia. Bad ha kane ka film ruh la shim bynta da ki actor kiba la pawnam mo ha ri Khasi jong ngi. Te tang kita ki kyntien hi, khublei shibun. Shisien shisnem ngi shah ngi kmen haba kynduh paralok teng teng. Balei phi ïathuh ïa ngi, ki la don bun em ki briew kim pat ïohi film Jingim? Ha ka rukom peit ka jong nga, ha kaba ba ngi dang release ïa kane ka film Jingim hapoh Bijou, te ka don lai taïew, nga te baroh lai taïew nga leit peit, ki briew ki dang don hi kiba dang duna ki bym pat wan peit. Te nga kyrpad kein ïa phi ki bym pat wan peit bad kiba la wan peit ruh wan peit biang sa shisien. Namar ïa kane ka film jong ka Jingim ngim lah shuh ban pyni biang, hynrei last ka dei kaba mynta. Te nga kyntu ïa phi baroh iwei pa iwei. Namar wat nym khmih lynti ïa ki film Khasi ba ngin pyllait hapoh YouTube. Em, da lei lei ruh em, ngin ym lah. Namar ïa ka film Khasi kaba ngi la pynlut hi da ka bor la jong, bad da ka bor met bor jingmut jingpyrkhat ngim lah ban shu share ha ki YouTube. Hynrei ngin ai beit ha ka long kata ban pyni beit hapoh kum ka kynja cinema. Te kane kaba mynta ka kynti ka film Jingim ka long kaba khatduh. Ki jingrwai na pdeng ka film Jingim nga la ïoh mad mynsiem ka kmen. Te ki jingrwai kaba phi, kaba phi sngewbang ha na liang jong phi Jingim? Na ka liang jong nga te nga sngewtynnat hi baroh artylli ki jingrwai, nga shait peit hi. Ta hi te ka film te ngam pat peit re. Te ki jingrwai, ki jingrwai ba kham sngewbang? Nga la ïoh mad. Nga la ïoh mad, nga la ïoh mad. Kong kham shongshit ha. Oh, kham shongshit ma. Hooid. Te ine ka dok ba dei phi sngewtynnat ïa ka jingrwai nga la ïoh mad ne, nga mynsiem ka kmen ne? Sngewtynnat hi baroh te. Sngewtynnat baroh. Sngewtynnat hi, nga la ïoh mad. Nga la ïoh mad ma. Te mynsiem ka kmen phi kynmaw ban rwai ne? Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen, ong kum lawei ba ai jingpyni. Dang biang ka por wat pynlehnoh ei. Mynta ïoh mad bling ha pyrthei. Sngewbang ma, mad bling ha pyrthei. Jingsuk pyrthei ka la wan phai, na ka jingdum sha ka jingshai. Wat la phi shong ha ri ba jngai. Ka jingkyrpad te kyrpad ïa phi baroh ba phin ïa wan peit ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema, yn pyni ha ka 23 tarik mynta u September. Tang kata hi ba phin ïa wan, kito bym pat ïohi khamtam ne ma ki la kwah ban ïohi mynta la pyni biang, ka la long ka buksa da ki ba kin ïoh ban wan peit. Na ka liang ka jong nga pat de, nga kyrpad ïa kito ki bym pat wan peit ïa kane ka film Jingim. Kane ka dei ka buksa na bynta jong phi. Te ka film Jingim ka la wan ha Bijou naduh 23 tarik bnai ba khyndai 2022. Ka por ka dei 11:30 mynstep bad 2 baje janmiet, 5 baje janmiet bad 7 baje. Te kane ka dei ka lad ba phin wan peit ïa kane ka film Jingim. Ka dei ka film kaba sngewtynnat. To, Mar Lung. Te na ka liang jong nga ruh hi kumjuh nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ki bym pat ïohi sngewbha ban ïa wan ban sakhi noh jong ki khmat. Namar kane ka film Jingim ka long sha ka film kaba kit jingmut. Bad na ka Chwa Syiemlieh Film Production ka ban sa mih ki film ruh, te nang ïai kyrshan shuh shuh. Ka ban sa wan ka lei ka Dhaka Escape bad ka Khawa Nongsor. Te nga kyrpad kein ïa phi baroh ba phin ym dei ban ïeit ïa kita ruh kumba phi ïeit ïa kiwei kiwei ki jait film Khasi kiba wan hapoh Bijou. Te ngi da long hangne bad kine ki samla, ngi ïoh ban ïakren bad ki, kin ai mynsiem bad ngin ai jingkyrshan ïa ka film Jingim bad kumjuh ruh ngin ïoh ruh ban ïashar lang bad ki mynta da ka jingrwai Nga la ïoh mad. Nga la ïoh mad haba jingim. Nga la ïoh mad na phi ba ïeit sa shisien pat. Ym don dawai ba la kynjan, dei tang ïa phi ban ai jingtngen. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi, kumto ngi la ïoh ban rwai bad kumto ngi la ïoh ban shar bad phi. Te ngin sa ïakynduh bad phi ha Bijou Cinema naduh ka 23 tarik. Bad ïa kane ka film phin sa i biang i Wandri Pyngrope, Phira Dotdong, i Joseph Pyngrope, Ïarap Biam, Naki Wanda, Arman Disiar, bad khamtam eh i Kong Destina Mawrie, iba dei iba la khlad nangne na sla pyrthei, ngin sa ïohi ha ka film Jingim. Te ngin sa ïakynduh ha Bijou Cinema naduh ka 23 tarik, ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 3 baje janmiet bad 7 baje janmiet man la ka sngi. Khublei shibun. Haba jingim nga la ïoh bat, na phi ba i sa shisien pat. Ym don dawai ba la pynjem, dei tang ma phi ban ai jingkmen. Bye. Bye. Haba jingim nga la ïoh man, na phi ba i sa shisien pat. Ym don dawai ba la pynjem, dei tang ma phi ban ai jingkmen.